Nyen wan ra ya ka jing khot. Haga sin shar ka khada. Kata ka dik nongrim ka baning kong ka jingi. Ban wan ra ya ka sin shar khadar ka ba khot. Ka ba upat ba agini kisngi u angno dik dik. Baganwan kata ka sin shar ka khadar ka ba khot. Ini tenders berpila. Ini gulayo ini gigit. Atau layan dekat NIT NEM notice inviting tenders. Melakot tenders NEM. Hakot kubur ngaruh kami. Let's go. Por kalakim bat ni sudai ban pendap no ikikam marmar ya kabaidai bat kani nimshim lala ban ai dari khot tender hendrai ni shuyo ban priang ya ki applications ki bopoi hagani ko office. What? Bro, what are you talking about, man? Lashu ai beteng gigi. Bring one kendu ya I am in charge. Come on now, dog. Come on, man. Akhwatip kanu garukam bi om bakal dir kapur namar tinggi pet ginu gi kam gi bajumi. Da kan notice inviting tender dan bawan tab. Hiju khot yang sisien. Kam judon kum kata bala dir kapur. Hagis nam ki peladap hiju khot dekat tender ke juya dapat penja auction. Kementau senam ya dekat application. Tengah kwa bantip kei ga jingmi naki tender ki bakhot hisnam peladap bat kei ga jingmi ke bami mentau senam. Nimshim la khot dekat tender kum la ong nadu mane hendrai ya kita ki tender ru nambar nimshim la khot ki tender ni kum la ai ya kanu ka advertisement haki newspaper. Bat ha ka baidai bat ka jingkeli ka ba ikeli ka ba kham hadien ngamdon ka number ka ba ikeli kat nu ngiyo priang haki senam ki beladap. How? Hold on, bro. How? Akhwatip ni yam kadon ko wi ka forest giat han thia majai. Te hakanu ka rukam ba ka forest giat ka yang han thia majai bat na ka e ka daw ya ka e ka collect. Namar ko kat kum ga jingtip jonga kamdon any forest product ka bayat han thia majai. Yang leng jonga ngam simdon ka record hang ne kat kum ka jingdon ju yu. Nothing new, nothing changed, same old shit.